Ka burom ka jingnguh ngi ai sha U Blei ba sa shisien ha kane ka step kaba mynta nga ïoh ban ai kane ka khubor sha phi kein. Ban ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka ktien kaba im, ka ktien kaba don bor ka jong U Blei. Bad haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, bad haba ngi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, kumta ka jingim ka jong ngi la nang pynkylla, la nang pynkylla na ka sngi sha ka sngi. Nga kwah ban kren ha kane ka sngi, ka bor ha ka ktien ka jong U Blei. Ka bor ha ka ktien ka jong U Blei. Phi tip ne em ba ka don ka bor ha ka ktien ka jong U Blei? Ka Baibl ka ong ïa kata, lada ngi pule na Lukas lynnong ba nyngkong ka dkhot 37, ka ktien ka jong U Blei ka ong, naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor. Naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor, namar la kren ïa kane ka ktien da uba don bor. Ba shisien ba u kren uba don bor, kata ka ktien ka treikam beit, ka long beit. Lada tang u briew u kren ruh, lada u Prime Minister ne u President jong kano kano ka ri u kren, kata kan ym long khlem ka bor, namar shisien ba u la kren, kata ka la treikam beit. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, lada u briew u kren, ka long kam, katno tam lada U Blei u kren. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka mynta, U Blei u ai ngi ïa ka jingkren ka jong u ha kane ka ktien. Dei U Blei uba kren ïa kine ki kyntien, dei ki briew kiba thoh ïa kine ki kyntien. Bad shisien ba ngi tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei, bad haba ngi kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka ktien ka jong U Blei kan urlong beit. Kane ka ktien ka jong U Blei kan long beit. Naba kawei ruh ka ktien ka jong U Blei kan ym long khlem ka bor, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei naduh mynnyngkong, mynba ha ka pyrthei ka long kaba dum, mynba ka pyrthei ka long kaba suda bad kaba khlem dur, ym long ei, ka dei kaba suda, kaba khlem dur, kaba dum. Bad U Blei u la kren, bad u ong, to long ka jingshai. Bad haba U Blei u ong to long ka jingshai, kane ka bor ka jong U Blei ha kata ka ktien kaba u kren ka pynlong shisha ïa kata ka jingshai, wat ha kaba dum. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, haba U Blei u ong to long, ka la long. To long, namar la kren da ka bor ka jong U Blei, namar kawei ruh ka ktien ka jong U Blei kan ym long khlem ka bor. Haba u ong to long, ka dei ka hukum ka jong U Blei, u ong to long. Kata kaba dum em, ka hap ban pdiang ïa kata kaba shai. Lada don hapdeng jong phi ha kane ka sngi kaba mynta, phi don hapdeng jong ka jingdum jong ka jingim, nga kwah ban ong ïa phi, pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Namar lada phi pang, U Trai u ong, lada phi kren ïa kine ki kyntien kan long ïa phi. Jeremiah lynnong ba 17, dkhot 14 ka ong, to pynkhiah ïa nga, Trai, te yn pynkhiah. To pynim ïa nga, Trai, te yn pynim. Naba me long ka jingïaroh jong nga, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka mut shisien ba phi ong to pynkhiah ïa nga, Trai, phi kren katkum kane ka ktien, ka jingpynkhiah kan wan beit ha ka met ka jong phi. Lada phi ong pynim ïa nga, Trai, lada phi dang im ha ka pop, U Trai u ong ngan pynim ïa phi. Lada phi im makna ha kata ka jingim, lada phi pang, phi sngew kumba ïap noh, to ong pynim ïa nga, Trai, U Trai un pynim ïa phi. Naba u long ka jingïaroh ka jong ngi. Bad shisien ba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei kan long beit. Te dei tang ka jingkylli ha kane ka sngi ka long, hato phi tip ne em pat ïa ka ktien ka jong U Blei? Bun sien ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ka ktien ka jong U Blei kam pat ïoh jaka ha ka dohnud ka jong ngi. Bun sien ngi dap tang da ki jingkhuslai. Kata ka jaka ka jong ngi ka dap tang kita ki memories kiba naduh myndai mynthai. Ngi kynmaw sah ïa ki jingjia, ngi kynmaw sah ïa ki jingsngewsih, ngi kynmaw sah ïa kata ki jingkhuslai, ngi kynmaw sah ïa kata ki jingeh ki jingïaleh. Namar ba la dap da kata, te dei hangta ba ka ktien ka jong U Blei kam ïoh jaka ha ka dohnud ka jong ngi. Lehse ngi don ruh ïa kata ka jingbymngeit, ngi don ruh ïa kata ka jingbymsngewthikna ïa ka ktien ka jong U Blei. Kita em ki long ki jingjynthut ba phin ïoh pdiang ïa ka kambah ha ka jingim ka jong phi. Te dei tang ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka ktien ka jong U Blei kan urlong beit ïa ka jingim ka jong phi. U Blei u ong, naba ka khmat kam shym la ïohi, ka shkor kam shym la ïohsngew, bad kam shym la mih na ka dohnud ka jong phi, ki long kita kiei kiei kiba U Blei u la buh lypa na ka bynta jong phi kiba ïeit ïa u, kan long beit. Namar U Blei u la buh lypa ïa kata kaei kaei kaba khraw na ka bynta jong phi. Te dei tang lada phi kam kynti kane ka dkhot, ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9, ka kren ïa kata ba shisien ba U Blei u ong, ka khmat jong phi kam shym la ïohi, ka shkor jong phi kam shym la ïohsngew, kam shym la mih ruh na kata ka dohnud ka jong phi, ki long kita kiei kiei kiba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, phin sa ïoh pdiang ïa kata ïa kaba phim pat ju ïohi. Phin sa ïoh pdiang beit ïa kata kaba phim pat ju ïohsngew lane kam shym la mih ruh ha ka jingmut ka jong phi lane ïa kata ka jingmutdur ka jong phi kam shym la don kum kata, kan leh bad kan long beit. Ka ktien ka jong U Blei kan pynlong. U Blei un leh ïa kata namar u la pynlang lypa, u la buh lypa ïa kita kiei kiei, ïa kita kiba ïeit ïa u kan. Kwah ban ong ïa phi, lada phi ïeit ïa U Trai, U Trai u la dep pynkhreh lypa ïa kata. Phi ngeit ne phim ngeit ne? Ka ktien ka jong U Blei ka long ka ding. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi kren ka don ka ding. Lada ka don ka bor jingdum, ka bor bymman, phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei kan thang ïa kata ka ding ka jong bymman. Ka ding ka jong U Blei ka kham khraw ban ïa kano kano ka ding jong kane ka pyrthei. Ka lah ban pynpluh ïa kata ka pyrthei ka jong Soitan, ïa kata ka hima ka jong Soitan, ïa ka jingtrei ka jong Soitan kan pynïeng khong khoit. Lada phi don ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka ding. Lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don u tyrnem. Bad haba phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kynmaw u tyrnem haba bom shisien bom, lehse uta u mawsiang um pait. Hynrei haba phi kren shi kren, phi bom shi bom, lada phi ïaineh ha kaban kren ïa ka ktien, haba phi ïaineh ban kren bad ban ïai kren ïa kata ka bor ka jong U Blei, lada u mawsiang u eh katno katno kan pait beit. Lada ka jingeh ka long kum mawsiang kan pait beit. Lada u lok jong phi u dei uba eh dohnud, kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Kam kynti ïa ka ktien ka jong U Blei, lehse ka ktien ka jong U Blei nga lah ban ai phi kane ka por. Ka dei na ka lynnong bad ka dkhot kaba kren kaba ong kumne, naba U Blei um mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kren ïa kane ka lynnong, kren ïa kane ka dkhot. Na ka shithi kaba ar u Petros, kane ka lynnong kaba 3, dkhot ba 9. Ngan pule ïa kane ka por, ka ong kumne. U Trai um shym la leh tud shaphang ka jingkular, kumba don ba ïañiew ka jingleh tud. Hynrei u ïashah slem bad phi, u bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. U Trai u ong, ngam mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Lada u lok jong phi u dang im ha kane ka pyrthei, kynmaw ba U Blei un pynim ïa u lok jong phi. Lada ki khun ki jong phi ki eh dohnud, ki eh rang, phi kren ïa kane ka ktien jong U Blei, ong, Trai, nga tip ba mem mem mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Trai, nga tip ba mem mem mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Hynrei Trai, me ong ba kawei pa kawei ka mynsiem kan poi sha ka jingkylla ka mut. Kam kynti ïa kata ba phin ïohi ïa kata keiñ ka jingpyndep ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Te dei kata ka ktien ka jong U Blei ka long tyrnem, kren bad ïai kren, ïai bom shi ïai bom da ka ktien ka jong U Blei. Lada ka eh katno katno ruh, kan pra kan jot beit, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba im ne. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka bor. Hebru lynnong ba 4 dkhot 12 ka kren ïa kata. Naba kawei ka ktien ka jong U Blei shisha ka long shisha da ka bor ka jong U Blei. Ka long shisha kaba im, naba ka ktien jong U Blei ka long kaba im, ka ktien jong U Blei ka long kaba don bor, kaba kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phin i ïa ka jingim, phin i ïa ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Te dei kata katba phi nang kren ïa ka ktien ka jong U Blei pat, phi kynmaw ïa kane, u don uwei pat uta u dei u Soitan ba wanrah ïa ka jingartatien. U kren ïa ka jinglamler, lada phi pang phi la kren ïa ka ktien jong U Blei, i kumba kata ka jingpang kam kynriah ne kata ka jingeh kam kynriah. U Soitan u ong la biang, phi kren ka ktien jong U Blei kam treikam. U wanrah ïa kaba kum kata namar u Soitan u dei uba lamler, ba u kren ïa ka jingshukor. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba u dei ruh u kpa jong ka jinglamler. Phi pule kata na u Ïoannis lynnong kaba 8 dkhot ba 44 ka ïathuh ïa ngi ba u Soitan u kren ïa kiei kiei la ka jong hi bad um don ïa ka jingshisha, naba kata kaba shisha kam don ha u. Namar u kren ïa kiei kiei la ka jong bad u kren ïa kaba lamler, namar u dei u kpa jong ka jinglamler. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi ba u Soitan u wanrah ïa ka jingartatien, u wanrah ïa ka jinglamler, wat ju sngap. Wat ju sngap. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka long ka sharak ïa ki kjat, ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingshai ïa ka lynti ka jong phi. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phin i ïa ka jingshai ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi ïaid makna kaba dum katno katno, shisien ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phin i ïa ka jingshai ka jong U Blei. U Blei un wanrah ïa ka jingshai. Lada kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem ka phi ka long ba ka dei lyoh ba dum. Ka wan ka jingdum tliw ha ka jingim jong phi, ka wan ka jingsngewsih, ka wan ka jingkhuslai. Ka wan kata ka jingeh, ka jingïaleh kiba har rukom, ngam tip kaba kumno. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, to ong to long ka jingshai. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingshai, phin ïoh ïa ka jingshai. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, kawei ka ktien ka jong U Blei kan ym long ka bor. Lada phi tip ïa ka ktien, phi kren ïa ka ktien, kan long beit. U Jisu u ong to pan, kan long ïa phi. Pan ha kyrteng ka jong nga, u ong kan long beit. Lada phi ïaineh ha nga bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi. Phi ïaineh ha U Trai bad ka ktien jong U Trai ka ïaineh ha phi. Ïa kaei kaei phi mon phin pan, kan long beit ïa phi. Pan katkum ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym artatien ïa kaei ba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. U Trai u ïeit palat ïa phi. Ïa kaei phi la tip na ka ktien jong U Blei, bat beit skhat. Ngeit beit ha kane ka ktien. Kam kynti kane ka ktien ka jong U Blei. Ka bor jingdum kan ingkhong noh. Bad kita ki jingeh kiba eh katno katno kin pait noh kumba pait u mawsiang ha u tyrnem. Bad U Trai u kren haduh kane ka sngi kaba mynta. U ong kren ïa kane ka ktien. Kren ïa kane ka ktien. Namar ka don ka bor ha ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei kane ka sngi kaba mynta, wat nym sngew artatien. To long phi ki nongïohsngew ïa kane ka ktien. Bad to long ma phi ruh ki nongleh ïa kane ka ktien. ym dei tang ba phi shu ïohsngew, phi klet noh, hynrei to long phi ki nongleh ïa kane ka ktien, kren ïa kane ka ktien, im katkum kane ka ktien. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit jingpang kin kynriah, jingshitom kin kynriah, namar phi la pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka ktien ka jong U Blei ka la wan. Bad kan treikam beit, kan long beit 100 na ka 100. Phi don jingduk jingkyrduh, kam kynti, ong U Trai, u long nonglap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Da shisha phin ym kyrduh. Da shisha phin ym kyrduh. Ki sing samla ki lah ban kyrduh, ki lah ban shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Blei kin ym kyrduh. Da shisha kren ïa kata, ong ngan ym kyrduh, Trai. Ka jingjynjar ïa u bahok ka long shibun, hynrei U Trai u pyllait ïa u na ki baroh. Lada phi don hapdeng ki jingjynjar mynta, ong Trai, nga tip ba men pyllait ïa nga na ki jingjynjar baroh, namar ka ktien jong me ka ong ba phi kren ïa kata, ngan ym jynjar shuh naduh mynta. Kren ïa ka ktien jong U Blei, ong, hooid ki jingjynjar ki bun, hynrei U Trai u pyllait ïa nga na ki jingjynjar baroh. Kren, kren ïa kane ka lyer, kren ïa kane ka pyrthei ba kynja mynsiem, ba kan ïohsngew ba phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, bad haba phi kren, ka ktien jong U Blei kan treikam beit. Kano ka bor ka ktien? Lada phi kwah ban pynmong ïano ïano, ym donkam leit ai shi thap. Shu kren da ka ktien, kren da ka ktien, pynmong la mong. Ba kata ka kham pang ban ïa ka jingshah thap ruh. Lada phi kwah ban kren ïa ka ktien ïeit, ym donkam ban da leh ïeit, hynrei shu kren da ka ktien. Shu kren da ka ktien. Bad ka jingïeit ka la wan. Nga shu lyngngoh bha ïa kane kawei. Ba kata ka long, ki don ki shynrang ki bym da bha briew than te haduh katta katta. Kim da dei eh kiba handsome haduh katta katta. Hynrei ki ïoh pat ïa ki samla em ba bha briew haduh katta katta. Ong kaei kaba pynlong ïa ki, kaei, what is the secret? Kam da dei eh pleng kata ka jingbha briew ka jong ki, kata ka jinglong handsome. Ka dei ka ktien ba ki nang ban kren. Ki briew kiba bangnia, ki briew kiba nang ban kren em, ki lah ban pynum wat ïa kata ka briew kaba bha briew tam ha ka pyrthei. Kwah ban ong ïa phi, pleng ka ktien ka don ka bor. Te dei nangta lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, katno tam phin ïoh ïa ka bor. Kano kano kaba eh than ha ka jingim jong phi kan leit noh. Lada ka don kaba katno katno kaba jynjar ruh, phi kren ïa ka ktien. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi, kane ka sngi phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, da pule pynleit jingmut bha. Bret noh ïa tu ki jingeh, jingkhuslai, jingjynjar. Wat nym thep shuh ha jabieng ka jong phi ban kynmaw kiei kiei mynshuwa, klet noh ïa kita baroh, delete noh ïa ka file ka jong phi. Pynthylli noh ïa ka memory card ka jong phi, kane ka jabieng ka jong phi. Thep noh da ka ktien ka jong U Blei. Ai phin kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei haba wan jingpynshoi, haba wan ki jingtynjuh, haba wan ki jingïaleh, haba wan ki jingeh, kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ka ktien jong U Blei shisien phi kren ka dei ka bor ba kan pynjot thiaw ïa kita ki bor jong ka jingdum. Pat phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Tang da U Jisu u ong lada phi don ki jingeh kat ki lum bah, kren. Kren, u ong Trai, kita ki lum bah kin kynriah, te kin kynriah than. Ba kin da ngam noh syndon sha duriaw, kan long beit kumta. Lada phi kren da ka jingngeit, lada phi kren katkum kane ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei kan treikam beit. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Nga sngew ba bun na pdeng jong phi phi sngew artatien da kane ka ktien. Nga sngew phi artatien, tip kan long ne kam long. Tip ïoh ka dei shu ba la shu thoh da ki briew, ne kaba la shu don la ka don ne ngi shu kren kumno. Nga kwah ban ong ïa phi, u Soitan u dei u pynartatien. Wat nym artatien. Phi don ïa ka ktien jong U Blei, phi don ïa ka jingkular ka jong U Blei, kren katkum kane ka ktien. Phin ïohi ïa ka kam bah ka jong U Blei. U Blei u ong to long bad ka la long. Bad lada phi kwah long khuid, U Trai u ong to long khuid, phin long khuid beit. Ki don ki jingteh jingkhum ïa ka jingim ka jong phi kaba u Soitan u teh u khum. Kren, Trai, ong ma ong ngan long khuid, ngan long khuid. Kren. Phin lait na kito ki jingdih jingbam, kito ki jingbam ki bym tei ka met ka jong phi, ka kiad, ka drugs, ka kwai, ka skret. Oh, ka duma kaba har rukom. Trai un pyllait ïa phi. Kren, bad phin lah beit. Trai u ïeit palat ïa phi. Kwah ban pyndonkam ïa ka jingim jong phi na bynta ka burom ka jong u. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me, nga ïoh ban kren ïa ka ktien ka jong me. Ba ka ktien jong me kan ym mih noh khlem ka bor. Bad haba la kren, ka ktien jong me ka dei beit. Ka ktien ka jong me, ko Trai, ka pynkylla, ka ktien jong me ka pynshait bor. Ka ktien ka jong me ka pynjot ruh ki jingtrei ka jong u bymman baroh. Ka ktien ka jong me, ko Trai, ka ai jingim, ko Kynrad. Ba nga sngewnguh, Trai, me ong ha ka ktien jong me, nga kren ïa kine kiei kiei baroh khnang ba phin ïoh ïa ka jingkmen. Bad ba phin ïoh ïa ka jingkmen kaba dap pura keiñ. Ba nga ngeit, ko Kynrad, haba me kren ïa ka ktien, ka ktien jong me ka ai jingkmen ïa ngi. Ka ktien ka jong me ka ai ha ngi ïa ka jingshad kmen. Ka ktien ka jong me, ko Trai, ka ai ha ngi ïa ka bor. Bad haba ngi don ïa ka ktien ka jong me, ngi don ïa ka kyrteng ka jong me, ong ka ktien ka jong me, A Blei. Trai, nga ainguh ïa me, ko Kynrad. Ka ktien ka jong me, ko Trai, to ai ba ngin ri khop ha ka dohnud ka jong ngi, ba ngin ym leh pop ïa me, ko Trai. Nga duwai, ai ba ka ktien ka jong me kan dap ha ngi, ko Kynrad, ba ngin kren katkum ka ktien ka jong me, ba ngin im katkum ka ktien ka jong me, A Blei. Nga duwai, kyrkhu ïa ki khun ki jong me. Mynsiem artatien baroh kin kynriah. Ki mynsiem jong ka jingdum kiba teh kiba khum phi baroh kin kynriah. Bad to ai phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei katkum ba la thoh ha kane ka ktien kaba khuid, phin kren kumta. Phin ïohi ka kambah ka jong U Blei. Kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Amen. Ki don shibun bah ki dkhot ha ka ktien ka jong U Blei. Phi pang ki don shibun bah ki dkhot, phi sngewsih ki don shibun bah ki dkhot, phi khuslai, phi jynjar ki don shibun bah ki dkhot. Kiba bun bah ki dkhot ha ka Baibl. Te ka dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, pule ïa ka ktien ka jong U Blei, pynlang shibun ïa ka ktien ka jong U Blei, kynshew ïa ka ha ka pok ka dohnud ka jong phi. Phin long ki briew kiba riewspah da ka ktien, phin long ki briew kiba jop. U Blei un kyrkhu ïa phi, phi lah ban wan sha kane ka office ka jong ngi. Ngi don hynne naduh sngi Ba Ar haduh sngi Saitjaiñ. Ngi ïoh ban ïakren na ka ktien ka jong U Blei, ïoh ban syllok, phi don jingeh jingleh wan sha kane ka jaka. Ba nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi, phi lah ban phone ïa kine ki number, phi pang phi shitom. Ngi ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat. Amen.